Kene kemas Bakhuid insa doai ta singkha jong inaya everly mar banyang. Sim jing ruai mas Bakhuid no par lai spa sapuar. Galak Saitjaiñ trong utrai, Raya royu trai kan rada Hallelujah. Raya royu trai kan rada Hallelujah. Raya royu trai kan rada Hallelujah. Yang bangin ang Saitjaiñ trong Hak gatang ukpa berkon pada mensem Bakhuid. Amen. Ka jing e jong try jong e u Jesus Christ bad ka jing e jong ublay lem bad ka jing selok jong mensem Bakhuid kinon rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ro. Ngi pen pau ka jing sngu ngi pen pau ka jing ro ka jing kublay ka jing e ya blay try kan rat na ka banta ki jing e ga jing kerku ka ba ula thesei ha ga jing em ga jingi kerpang e ha kine ki sngi ga bladab berkum juru utrai unang lesbono na la bah yang abade pi ko hanmen ko para da ga jing ri ga jing sumar ga jing u yang abade pi men med ul pelaj yangi na ga jing ma ga jing man sau na ga jing pang na ga jing sitam na ga jing e ga jing jenjar ul ayingi kamet ka basu kan jai Bat kanai kasngi bat mai kadai kadak kajong kajing it kajing u yangi u khot yangi ken bangin nang wan su kham jan su u kanai kadai kajing khot kajing u kabakerpang yang abade pi bangin don kata kajing shania bangin don kata kajing ngej kajing kerman tang u kam tamai ha kanai kasngi ka bau hika yangi bau khot yangi ban ngej ha kajing mi pat jong kamet kajingi hadin bangi klat no na kanai kaprathai den mata kadau ko hanmen ko para ngi haban keli lade ha kana ka step hato mangama pi ngilapan kren am yalade ban yomat ya kata ka jingmi pat jong kamen sem ga jungi yole se ha ga jing em ga junga ga jung pi ngi lalandet ban ngim nyu ko ya kana ka jing khot ga jung utrai ban pan kre yalade kham tame ban em ga jung em ga babaha ban em ya ga jing em ga jungi kat kum ga jing hi kai ga jungu den mat ka daw ha kana khlamat habang iwan ban trwa ya kana ka mas ka Bakhuid token ngin IT la de hu ai botrai un simti yangi ai botrai un ai boringi bang nang la su ban em ga jing em ga babha bang nang la su bat pan kre la de ban you can do you ha ka sngi ka ba khadu ngin koslai ngin su su la ga jong ki pop ngin pan map no trai na ga banta ki pop ki sang na ga banta ki la ki let ki bang la le menen ka sngi bat ki sngi bladap jong ka jing em jongi Yen pai shukma jungu yen pen map da ka ba ngia dwai lang rengkat nga pla au blei badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bang ala le pop shibun e da ga jing prakhat da ki ktin da ki kam da ga jing le klat da ga jing le palat jinga da ga jing le palat junga da ga jing le palat bakra we junga namar kata karpat ya kamaria Bakhuid kabaya sa ka te soti Ya ke angel berkerukut pada pi ko hanmen ko para banduai na gebanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madlama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom chukut amen Try kan rat ko blay na yangi Try kan rat ko blay yangi Kristo mapko Kristo ram kono penem jongi penem
Traikenrad ko blei Sngi Traikenrad ko blei Sngi Kristo map ko Kristo rap ko nong penem jangi penem yangi to ngin ya duai hakane kamas ke Bakhuid ngi duai kerpang na gebenta kemensim jong sister Merin SBS balaklat menden ke Sngi ngi duai na gebenta kemensim gejungi ai botrai un map yaki pop kisang un sailut ya baro kilat keba mai lale yolese ha gejung jungi kum ibreu bat kum juru kum syakriu trai kum sister lale ki kam ki babha ha gejung ila syakriu trai ila IT ila de med bamensem ban penpena ban penpriang ya gospel gejung ta ai botrai unyeu unteu unkdeu ya baro ki kam ke ba ila le kam ta me ki babha barun ai gejung suk ha gejung ha beneng bat kum juru ngi duai na gebenta gejung penkre na gebenta ban yotam ila syai bat kum juru ngi duai na gebenta ki bahi ngasem jong sister bat kum juru ya baro ki sister jong kaseng SBS makiru kinyo gejung kurku no blai kam tame bakin laban pediang ya ka bau blai la shimno ya iwe member ne dekot jong kaseng jungki to ai hangi ngi karpat ko trai ko blai jungi bangin kemen barabor ha gejing syakri yame naba kajing kemen long kabapura bat kabane lada ngi syakri klem sange unong ai jong ki e baro ki babha daw trai jungi Jesus Christ ukon jungme ube embat basansha rengkat bat me ha gejing long ko we jong men sim Bakhuid ublai junam la junam amen. Kajing pulih na kitab jing penpau kal nong khatwe ke khat sau haduk khatar layatu hanga uyo anis hakmi ki arngut ki sakhi jonga kini ki long ki artali ki ding olem pat ki artali ki ding penyang syarak ki bayang khmat utrai jong ka perthai lada nu ukwa un pensniu yaki kading kami na kesentur jongki pat kabamdu ikinong shun jongki lada nu kwa un pensniu yaki un sasya penyap hagani karukom kini kisaki kidonnya kebor pankang ya kebeneng bau slap un omhap hakisngi bagi yatu lupa pat kidonnya kebor halor ki pan penkela ya ki syakasnam bat ban penjenjar ya kepertei dabaro kajat klam pun sin bunuan kat bagimon pat endak ladep ayala kasaki umrat klau bawan kiu nakaliulong klem terai unile thma persya yaki bat unjob yaki bat un penyap artat yaki bat kimet yap jongki kinchusa akasurok jong kanong ba bakrau ya kabalajer parsi ka Sodom bat ke Egypt ha kabalasa narpana ya utrai jongki na ka bentalai sngi shiteng kibriu ki bana ki paj benriu bat ki jaj ki kenja na ki tin ki thelen bat ki jaj benriu ki shupet se ya ki met yap jongki bat kimsha bantap yaki ha ka jantap bat ki to ki basong ha ka pertei kinya kerko halor jongki kia lek kemen bat kia keliang jan ais ngobha namar bakini ki arngut kinong ye thu lupa kilalong kajing pendik ya kito ki basong ha kaperthei henrei hadin kita ki lai sngi shiteng kajing persat jong kajing ka bau blei ularung haki bat ki layeng halaki kijan bar kajing shepting ka bakrau kalakem ye kito ki balayo i yaki ti kita ki arngut ki layo sngo ya kasur ka bajam na ka beneng ka baong yaki ali kiu shani para khamat jongki nong shun jongki kila kiu shapeneng haul o kaktin jong trai Isango iaule Sam sispa sakusau nomor raspa ndrepulai
Barulah pengunai kejingim leng bakaku berbapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai dan rengkat bat pi. Kajing pulai naga gospel Bakhuid. Kat kum ulukas. Kaburam hame kutrai. Hakata kapor kato kanangut ki sadusi kito ki balaang baom dan jingmipat ki lawan sau Jisu bat kilakili yau kawai ka jingkali ki ong. Konong hikai Moses ulato na kabenta jongi lada uhanman jongno uno ubreu uyapno bat udon katanga henrei uklem yokun utau breu udei ban shongkurem yakata kariu kantei knang ba unpanyo ki khon na kabenta uhanman jongu te ladon hanyongut sipara banengkong ula shongkurem bat ulayap klem khon bat ubaar ula shongkurem yakata kakantei bat nangta pat saubalai te kumju baro hanyongut ki klem yokun bat kilayap ha kabakut kata kakantei ru kalayap kumta ha ka jingmipat kan long katanga jongno namar hanyongut kiladei tanga yaka Jisu la jawab iki ki khon jong kane prathai ki apoi kha bat ki ap pen apoi kha yaki Henry kito ya ki ba la nyeu ba ki long ki ba bidor ban poi sha kata ka prathai bandang wan ban sa sha ka jingmipat na ki ba yap kin kim ya poi kha lemne la pen ya poi kha yaki namar ba kim la shu ban yap namar ba ki long ki khon ki angel bat ki long ki khon ublei na ba ki long ki khon jong ka jing mi pat Henry ba ya ki ba yap an pen mi pat wadu Moses hero ula pen sabut ha ga jinto shapang kalau benyap bameding ha ka ba la khot yaw trai ublei Abraham ublei Isaac bat ublei Jacob te kumta umdei ublei jong ki bayap Henry ublei jong ki baim namar baro ki im hau bat kato kanangot ki stat an kilayong konong hikai melakren ya kabadei namar kim semnut bankali jingkali shu yau ka gospel utrai ka jingiro ya me Chris ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ menta ka Sngi ingyo sngew ki sadusi ki wan so Jisu bat ki kali kane ka jingkali shapang jong ka jingmi pat balai ki na ki sadusi ki wan ban kali shapang ka jingmi pat yo Jisu namar ba yalade kim semla ban ngej bat ban priang ya ka jingmi pat ka bautrai ulakran lepa haki kine ki sadusi ki ngej ya ke jingtha Bakhuid ka bangi yo ka bangi yo sngew na ka Bible ka jungi rukumju ka bangi ong ki Pentateuch ki bangi ong ki dei ki santli ki kitab ki banengkong jong ka Bible kine ki santli ki kitab banengkong jong ka Bible ki dei kine ka kitab Genesis ka kitab Exodus ka kitab Leviticus ka kitab Jingkhen bat ka kitab Deuteronomy ha kine ki santli ki kitab banengkong jong ka Bible ngi yo sngew ban ngi yo ba omdan jing hikai na jingkran sapang ka jingmipat kine ki sadusi ki ngej tang ya ki jing hikai na kine ki santli ki kitab banengkong kine kide ki an lana ki Torah ki ba ngi ong bat makiru ki pedang tang ya kine ki an ki jing hikai ki bala ai ha kine ki santli ki kitab dei nama ta kadau kim semla ban ngej kim semla ban pedang ya ka jingmi pat hadin ba kila yosngeu ya ka jinghi kai bo Jisu kren
cam tame habamo ukran shapang ka jing mi pat jung dalade kane kadai ka daw ka badang kong ba kine ki sadusi kim shem la ban ngeit ne ban priang ya ka jing mi pat jong ki bala yap no ne ki bala khlat no na kane ka prathei ka baar kine ki sadusi kim la ban priang ya ka jing hikai shapang ka jing mi pat ka dei na mar ba kilong ki breu ki banang ki bastat ki breu ki baruspa kane ka daw ka baar ka penmala yaki ka penlong yaki ban khang ya kata ka dadut jong ki khmat jong ka dadut ka jong ki ban ngej lane ban priang ya ka jing hikai sapang ka jing mi pat namar daladi kisngeu ba ka jing nang ka jing start jong ki kam don jing kut namar ba kisngeu bat kisngu thu daladi kaspa ka hajar ka tengka ka bakidan ka jing don ka jing em ka jong ki ka pen yo lut yaki na dong sadong kane ka daw ka baar ka pelong iki bakim la ban pediang sapang ka jing mi pat hanreng yos ngeu ujisu ukran sha yang abadepi don sisha ka jing mi pat hadin ba manga mapi ngilakhlad naw ba manga mapi ko hanmen ko para nadu ka atarik jong ne banai hadu bukut jong ne banai ngi pusan sapang ka jing mi pat namar ba uneu banai unei ubanai bakerpang jong ki balakhlad no bamangi ngi duai ngi sait nak banta jongki de na mata kadaw sa chisin utrai kwa yang abade phi bangin pusan ban ngin ngej kham tame bangin pan khre ila de ban yo mat ya kanai ka jing mi pat de na mata kadaw ha kanai ka sngi ngakwa ban aye phi tang lai tali ki daw balei mamangi ngi hab ban ngej ban ngi haban pan khre ila de shapang kanai ka jing mi pat ka bo jisu ukran ha ka gospel ba man ta ha ka sngi ka daw ka banang kong ka dei kane ka jing em ka junga ka jung phi ha kana ka prathei kan kud no ha ka wei ka sngi manga ma phi ngi ha ban leit no na kana ka prathei ha bangi khlat no na kana ka prathei ka jing em junga jung phi kam kud han rei ka don ka jing stang ka bathmai ka jing stang ka bathmai ban don rangkat badoblai ban don ha ka ta ka jing suk beneng ka baut rai ulapan kre na ka banta junga ba jung phi kane ka dei ka banang kong ka ba ngi de ban ngai habang akhlat no na ka nek prathei ka met junga ka leit no sa ka khando na maria ka met junga la shna na ka khando hanrei ka men sim junga ka baw bleu la persat habau thau yanga kan leit kiu shau lada nga pan kre elade lada manga nga pan kre elade wala da nga yap ka met junga kan put no hanrei ka men sim junga kan leit sha ka jing suk jong ka hima jong u ngiyo i ban ngitep ha beneng om don jing ngiyo tang ka jing suk ha kana ka prathei ka bang ngedang em ngiyo mat ki jing sitom ki jing jenjar hanrei ha ka jing suk ha beneng lane ha ka jing em balawei kan don kata ka jing kemen ka basirta dei na mata daw ko hanmen ko para ngi dei ban ngej ya ka jing mi pat bat habang ngej ya ka jing mi pat nginyo ya ka ta ka jing suk nginyo ya ka ta ka jing kremen nginyo ya ka jing em bajai jai kaba arpat kaba manga mapi ngi de ban kenau yala de kaba ngi de ban bu hakadanut ke jungi hakajungmut ke jing parkhat ke jungi bangim de balong kum gitu ki sadusi kiba IT lut yala de hakaspa ka pau hakajar ka tangka ka jungki hakajing nang ka jing start hakajing don ka jing em ka jungki manga mapi lada mangi ngi IT yala de lada ngi shania ya ka jing don ka jing em ya ka spa ka pau ka hajar ka tangka ka bangi don ngim don shu ka jing perkhat na ka banta ki wei ngim don shu ka ta ka jing tip breu ka jing tip blei ngim don shu ka ta ka jing tip lam ha ka jing em ka jungi ngi perkhat ngi yo i tang kata de na mata ka daw haba ka jing mut ka jing perkhat ka jungi haba ka danut ka masim ka jungi ka sa tang ha ki to ki jing don ka jing em ka jungi klampep ngim la ban pan kre yela de na ka banta ka jing em bala wei jungi ngakermen ban ngatip sai manga mapi ngim kwa ban yo ka jing penrem habakut kane ka jing em jungi na kane ka perthei ngi kwa ban yo ka ta ka jing suk ngi kwa ban yo ka ta ka jing jai jai jong ka jing em balawe jungi de na mata ka daw utrai pan kan mau yang abade phi bang ngim de ban senia palat lane ban IT lu dia la de ha ka jing don ka jing em ha ka jing nang ka jing start namar kane ka perthei lane ka jing don ka jing em ka jungi kapan thot kapan wet yangi kalong maujin thot yangi ban pan kre yala de ban yo ya kata ka jing suk beneng kabalai pat ko hanmen ko para
kumbang ong habasdang yang pada pi la tau na kane ka kendau habau trai la tau yangi sem la tau yang pada pi tang na ka kane kendau hanrei uai ka jingkut uai ka jing soti uai ka jing lului uai ka man sim jung u uai ka jing long blai ka jung u hanga pada pi ngi dei bandon haka jing im ka jungi haka man sim ka jungi ka baman la ka sngi kata ka jing long blai ka e kata ka jing long blai ka bau trai ko ai ngi bandan ka jing long blai ka dei ka jing it ka jung u ka jing long blai ka dei kata ka jing map ka bau la hikai yangi kata ka jing long blai ka bau trai ko bandan haka jing im ka jungi ka dei kata ka jing snut ho jungi yaki wei ka jing kloi jungi ban map yaki wei ka jing kloi jungi ban krashan yaki wei ka jing kloi jungi ban dan rengkat bat ki wei baro kita ke jungi kai ki babha ka bau trai wala yangi ki dei kita kilat kilanti yang abada pi ban yo ya kata ke jinglong blai ke bapura tangla da manga ma pi ngidon kine ke jinglong blai ha ka jing im ka jungi ngila manong ba ngalong ubreu balapan kre ban yo ya kata ke jing suk beneng ha ka jing im balawe de na mata kadau ko hanmen ko para ha ka ne kasngi token ngin pusan token ngin pet ngin kmi yalade lada manga ma pi ngim sebla ban pan kre yalade khamtame lada ngila duno kata ke jinglong blai ha ka jing im ka jungi ngi ha ban sedang no manta kasngi ban wat ban yaj ha kito ke jing hikai ke bau jisu hikai ngi ban ngin yo ya kata ke jinglong blai ke bapora ke baul ai ngi nadu ke klimat ke bau la seng labu ula thau yangi ha kane ke perthai ngi duai ban ngi it la de how try ha kane kasngi ai bo try un krashan ngi ai bo try un ai bo rengi bangila ban pan kre la de ban yo mat ya kata ke jing suk beneng ha ke jing mi pat jong ka jing imbalawe jungi ani ro yaw Jesus Christ to ngin yang ngin phala ka jong ka jing ngai nga ngai blai ku pa badan bor baro Onong tau ke beneng batu kendau padahal Jesus Christ ukun memerui jungu utrai jungi ya balapun daman sembakut ya balakana kamaria tesuti ya po Pintius Pilatus asanar panai u laya balateb yu laya sikbayab hagas ngi kebalai lami pat ni kebayab ulakiu sabeneng usong sagaman ublei kupa badan bor baro nang cha wan pat ban besar ke be emet kebayab ngangai dahau man sem bakhoj ha ka balang katholek bakhoj ha ka jing salok kro khoj ha ka jing ma ha ka jing mi pat ka do bat ha ka jing em bom jukod amen mai spa nyo pulai Tiang ku trayu bangi terwangu dono jangi toshim tiang ku trayu bangi terwangu aben kentang kumju akma jome ku twa mirala cing terwang Can
Toduai ko para bagai jeng kenya jenga bajeng pi kan long bapedang hunak madu blei ukpa badan bor baro. To try pejeng jingkinya ni kiji jongpi. Na kebenta ke jeng ro bad borom bad kerteng ke jengu. Kai jeng mentoy ngi bad balang bakhuid jengu baro ko wei. To ai ko try ngi kerpat bagai jen ai ke bangi terwa hakmat ke borom sim jong me. Kan wan ra hangi ya ke jeng ai ban ai ti lut yalade hame. Bat kan penyo hangi ya ke jingkmen ke bane sujinom. Dau Kris utrai jungi. Amen. Utrai dan rengkat bat pi. Mereka bat piro. To kentu yalaki danut. Ikentu yaki shau try. Dongin ang utrai blay jungi. Dasong hok bat kate. Da sisya kalong basang hok bat kabade kadeti jungi bat ke jingpen em yangi. Banyaro yaki kamba jungme. Ha ka jing kan tu nam ya baro kiru khoj bat kham tam kat bangi dang kan mau ya kamaria ka te suti bala kerku ban pen bana ya ka jing krau jong ka jing isne jong me ha ka jing roya ro jong ka namar dasisha mela le ki kam bakrau na bakut shabakut ka prathei ban mela priang ya ka jing isne bakar hai jong me na ka pateng sha ka pateng haba mela khmi ya ki shak ya ka shakri jong me ha ke jinglong red jongka mel ai hangi lengba jongka yaw nong seng jong ka jingpen em yaw ben riu u khon jong me utrai jungi u Jesu Kris lengba jong u ka kan hon jong ki angel ka mane ya ke borom jong me bat ka kmen hakmat jong me shi jinom ngi kerpat ya me to ai ba ki so jongi kinya so bat ka jongki ha ka we ka sur jong ka jingrwa ya ro kat ba ngi pen bana. Bakhuid, bakhuid, bakhuid utrai. Usim don koru begi pan. Bneng bat perteki arwaila. Najing ya rohosana. Usana shajrong ta. Sana Kajing Yaro Yutabawan Anambata Kerteng Utrai Meneng Bat Kerteng Giarwailan Kajing Yaro Sana Sana shajrong tam yubleo sana. Da shisha melong bakhuid kotrai kathamei jong ga jingkhuid baro. Namar kata ngi kerpat yame topan khuid pen kentang ya kine ga jing terwa jongi. Dag bapa yamasem jong me kum kamjer halo jongki. Bakin kelalong yangi. Kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Kris. Hakapor baladi no yu badala kamon snubha ula pediang ya kejing syasutom ula shim yokpu badag baingu yame ula kedia yu badal ay hala gisenran u ong. To shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jong pi. Ha ka jukur kom enda lalaya bam ula shim yo kukuri bad kbaingu biang yame ula ay halagi senran u ong. To shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai bad bom jukut ya kba enpenmi na kabanta jong pi bad na kabanta kibabun na kabanta ka jungmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga.
Kajing maya jong kajing ngay. Natasin bangi bam yure ukbu bangi dina kari kakuri ngipen na kajing yap jong me kotra Namar kata ngi bapen menta ya kajing yap ber kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yokpu jong kajing em bat yakukuri jong kajing pen em ngi daingu aidam namar balanyew yangi babet ban yang hakmat jong me bat ban shakri yame da kbas ngeuret ngi kerpat yame bangi ki bayo benta hakamet bat kasna mokres ngi long ki ba lapan yetali ka wei daumen sem Bakhuid Tokan mau kotrai ya kebalang jeng me kebala priang hasatla ke pertai bato penjana ya ka ha gejeng it rengkat bada Francis ukpa Bakhuid jengi uwal bad marwen yu bishop jengi kakan hun ki bishop bad baro ke lingdo Tokan mau ya Ishakri jeng me ya sister Marin SBS iba me lakhot shalade na kane ke pertai Tai ba mai ba yalong ka wei ba du khon jong me ha ka jing me pat kum ka jong u in long ka wei ru ba du ha ka jing me pa jong u token maulem ru ya ki hanman ki para shin rang bat kan thei ki balayathia dak ba kermen ya ka jing me pat bat ya baro ki balaklat no ha ka jing isnei jong me to pdiang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngi kerpat ya me Barangkat bat kamaria thesoti Bakhuid kakmi jong ublai ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bat baro kirukhuid ki balapen sngu bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha gajing embom jukut bat bengini ro bat pandan burom yeme daw kunjung me Jesu Christ Dau lambadu badau kalong me blek pa badan bor ha gajing long ka we jong men sem Bakhuid baro ka borom mar gajing ro junam la junam amen kumbal hukum yang ngi daw nong panim bat kumbal hikai ngi daktin blai ngi nod ban ong Kok pa jengi uba habneng kalong ka Bakhuid ka kerteng jong me kanwan ka hima jong me kalong ka mon jong me ha ka kendeu kumba habneng ta yangi menta ka jong bam jengi ka ba hala ka sngi batama yangi kerengkang jengi kumbang rugi ma bi ka balas ne yangi badwat yalam yangi sha ka jong panshoy hanre pan la yangi na ka bas ne to pan la yangi ngi kerpat ko try na ka jong sneu baro ha ka jong sbon jong me Tua jing suk jing sanya kisngi jungi kenang ba da ka jing rap ka jing isnai jome ngin lai barabo na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi tangap kemilanti ya ka jing kerman Bakhuid bat ka jing wan pat jong nong panem jungi Jesu Christ Namar ka jome ka long ka ima ka jome ka bor ka rom junam la junam Kotrai Jesu Christ me belang haki apostol jome Kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat pe yaki pop jungi hanro ya kajing ai jong kabalang jung me bad ha kajing sbun jung me tai ha kai kajing suk bad kajing atali ka wei kat kum kamon jung me mame we mat basan shar junam la junam amen kajing suk utrai kadan barabor rain kad bad pi long ini terwai kada kajing suk iwe highway pat kajing suk bad pi
hak mi kun long broad jong blay hak mi ubakid no ekipop jong ka prathei suk yang ik bala shakhat shak ne ka jing khwai jong u kun long broad ko ka rat kan ba man rung po ka yeng ka chunga han re shong tan nak tin ka man sem chunga kan sakhia i ka mat bat ka snam kris kan ri bat ka mi sha ka jing em bom jukut amen. Jame sa Jasen, ha kana kapor, ha kana klimat,
Bakhuid ka bakantang kapor ka bakarpang ka malay hangi namar ilayo padiang yame hakadur ku berkawan hakane ka Eucharist Bakhuid ko Jesu beje haba medan rengkat bangi haba mangirung ngidan hasanda jume ngidan kapor ken banang leb ha susu hakajing em kam tame banang pankre nagbanta kajing mi pat jong kajing em jongi Jesu be nang ai boringi nang kersane ngi ken nang ba ngirung nang lasu ban yoy kata kajing Sngi jume iwan rak ma jume ya baro kajing tumogi bangi labu ha kene kamas Bakhuid nagbanta ki bapang ki bastom nagbanta ki baduk ki bakerdo nagbanta ki to badan kam kabo jong kajing Sngi jume Jesu be nyai ti la de hame Jesu niwana kmat jume ai boringi krisyangi yalaming kadaulan ti yangi bangin na lasu banang banang don hasanda jungme ai boringi ko Jesu yalaming ko Jesu tong ni aduai ngilay opdyang ya gejin ai jong gejing maya bakantang ban ngi karpat red kotrai ba kita ya kibau kun jungme ulah hukum yangi ban kan mau yu kin yarap yangi ban roy ha gejing dau Chris utrai jongi amen utrai dan rainkat bat pi ublay badan borbaro unkurku ya pi ukpa badokon badaman sem Bakhuid amen tolisuk id basyakri utrai da gejing mabaha jong pi isngangu yaw blay Arspa Hendri Punyo. Arspa Hendri Punyo. Amen. En je rol je draai Jesus Christ. Shalom, shalom, amen.